pun ya pergi press media agak jamit nak kalian jungi ki nongelang jongka Voice of the People Party East Jateng District ni wan ye kaban keren hagi jingede bat kaneka statement nani ke jingren jong deputy chief minister masnya halang dhar lemba kini ki lap akbor ba niui ba ulu no ya kaneka kam hagi jingede bat kaneka kam dewyong sha kini ki no khaji hapdeng kini ki jing ki babun ki ba ki pa ki yami ki dawa na benta dijingide bat kali kecil dua bat kali doyong dia bi ba keladon kali kecil pelong rally da kini kiseng ti doyong keladon kali kecil syakhan da kini kiseng bayaki doyong ndrei ka ke papan lengo yangi deng ba jo kali statement jong deputy chief minister ba mi minin kalong kapani ba ka sarkar kampat le ye nadu kali ka nyau tori benai bala dep ka badon ka to kecil dawa na kipat ba na than is jedels te hakajing kren jong deputy chief minister ngi ba da kaneng ka sarkar kam don kanu kata ka jiki khle dali kata ka bande ya kane ka jingdawa jo kipat ba te nagali yang jungi ka Voice of the People Party ngi penram jur ya kane ka jingkren jong u deputy chief minister ba u ong ba kane ka kam ngila shania shakini kinong trade uyong banchna ya kata ka mining plan ban submit ke sarkar hatu kani ke sarkar ngi kwa ban kli kat kani ke jingko ke jing serong lani ke jing bun kita ki konsultan dari spagot hatu kam don beruse don kita ki IAS kita ki IFS ni kita ki MCS ki bala ban draft ya kani ka mining plan lemba ka mining and geology department lani na ka DMR department lani kini ki nomi khmat ki jongi ki MLA kini ki minister ki jongi hatu kajing pa jongi sha ki patba ni ki patba yaki sikatai kajing dorbar thawai kalong bakin sna kita ki ain ki badon kam na ka bata jongi patba ndai ni pheusu kalong da khompong ki pha kelas patba ti hadin kani kajing pha jong kani ka sarkar ya kini ki seng do yong ka kum kajing tip ka jongi menin kala don kani kajing alang shatai support top sem cement da kini ki seng do yong bat kini ki nong ikhmat ki jongi ya kaban le ya kata ka presentation ha kajing de bakani ka mining plan bakin submit ke sarkar ngin persya ya kani kajing sna ka jongi ya kani ka mining plan namar ngiyo ya kani ka sarkar ka bomler ka bahap ki klik do pai ba te kani kajing ya chmat jong kani ka jesi MBA ban le bantu ya banwat ikilat kleti kani ka kamram ka ki ka shimkhia maka ndre ka balengo pat habang yo i ya kajing lang menin kabala penyai da uwei no u presiden jong ka top sem cement balongro u presiden jong kani ka Giant Cement Manufacturing Limited kani ka wei ka association ka jongki ka ba penyai ya kani ka kam khai ha kani ka district ka jongi tingi ba kadon ka ka ba sompher lemba ka jingdon jong kini ki cement company ha ka jide ba kani ka jingsna ya kani ki mining plan kumbangi la ong nagaliang jong ka PPP ba dari ke sarkar kam shimkhia hadin balakut kani ke jing ai por ke jongi lai banai lemba jo kani ke JCMDA te nagaliang jongi kum ka party ngilaong ba ngin haban khangro ya kini ki cement company porong ina malala kam long basuk ngi bangin pai bangin jawdut ya ke baki kamai kini ki bar celakat bayangi bat ki pai ba nong chunong ke district ngiduk ngi kerdu ngi stong ngi jingja imat ngi jing ki bahar kom ha ki long lungsen dina kata kadau ngidang pai perman kum ka party wala dangila aji kershani kani ke JSMDA ro ndai ke jiya liti ke jongkang ida hapan pek lani ban bisa ti ke jing syatkan lani ke jingmi jogi kenhun ki ban ye persya kalong ke jing ke kalong ke jing singkhia jogi pai ba ban dawa kenang ba kani ke jing ti doyong kanlong ke bala ilut ku majulong ti ngi nagliang jongi kum ka parti ngi penremjur ya kani ke statement jong deputy chief minister bahwa long kita ke sarkar ke bakok ke bahe tengam ke basurong makadon kata ya kita ki konsultan ke baki siu ki krur nak benta ke jia bet jong ka kam po jong ka nega jela ke jongi te balai kamla banwat ki konsultan lani kita ki rustak krim sum phang bansna ke ni mari plan kajing pha lani kajing tha jong ka sarkar shakini ki nong khai do yong kalong ka kajing the bita bat ka ni kajing te be myo kajing bom simkhia ke jong ka ya ka ni ke isu ke bakta ya ka imlang ka salang ke jongi tingin ap hado bandakut nila banai tingin sampai ke sarkar kale tetang kini ku boleh sibuk boleh